Kata ka dei ka khubor na ka ktien ka jong U Trai. Na ka gospel ka jong u Markos lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 46 haduh kaba 52. To ngan pule kane ka ktien ka jong U Blei kumba ka long ha kane ka step. Te ki la wan poi ha Jerikho. Haba u la dang leit noh ruh na Jerikho bad ki synran jong u bad u paidbah ba bun de, u Bartimaios uba matlah, u khun u Timaios, u la shong harud lynti bad ba u da makhia. Haba u la ïohsngew te ba dei u Jisu ba na Nasaret, u la sdang ban kyrpad jam bad ban ong ruh, Ko Jisu, me u khun u Dabid, to isynei ïa nga. Bun te ki la ïasneng ïa u ba un sngap jar, hynrei u la ïa kyrpad jam khamtam, Me u khun u Dabid, to isynei ïa nga. U Jisu haba u la ïeng te, u la ong, To khot ïa u. Bad ki la ïa khot ïa uta uba matlah. Ki da ong ha u, To kyrmen, to ïeng ruh, u khot ïa me. U ruh u da buh noh bak ïa la ka jaiñkup. Haba u la ïeng joit, u la wan sha u Jisu. U Jisu u la ïathuh, u la ong ha u, Me kwah ba ngan leh aïu ïa me? Uta uba matlah u la ong te ha u, Ko nonghikai, ma ba ngan ïoh imat. U Jisu u la ong te ha u, To khie leit noh, kata ka jingngeit jong me ka la pynkhiah ïa me. Te kumne kumne ruh u la ïoh imat bad u la bud ïa u ha kata ka lynti. Ong bad nga lai sien, Ïaroh ïa U Trai! Ïaroh ïa U Trai! Ïaroh ïa U Trai! Haleluia! Kane ka dei ka ktien ka jong U Trai kaba nga kwah ban kren ha kane ka step na bynta jong ngi lang. Bad nga kren na bynta jong phi kiba don ha ïing. Kren na bynta jong phi kiba don ha kano kano ka jaka ba phi don, phi sngew ïa kane ka ktien jong U Blei. Kren ïa phi kumjuh kane ka ktien ka jong U Blei. U nongkhrong uba matlah, nga mut ban ong, shong harud lynti bad u da makhia, ong ka ktien ka jong U Trai. Makhia kaba mut jynjar, ud, lynñiar, khuslai. Ym don jingsuk ha ka jingim. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. Ngan leit beit na kane ka bynta na ka ktien ka jong U Trai. Katba u Jisu u ïaid ïa ka ministry ban hikai ïa ka jingkylla bamut, ïa ka jingpynim, ïa ka jingpynkhiah ïa ka hima ka jong U Blei. Katba u nang ïaid ka journey ka jong u sha Jerusalem bad ki synran ki jong u, bad u la dei ban ïaid lyngba ïa ka nongbah Jerikho. Jisu u leit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka ban ïalap ïa ka hima ka jong U Blei, ka jong U Kpa. Bad ha kane ka por u leit ban leit lynti bad u ïaid lyngba na kane ka nongbah Jerikho ban leit ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, katba u nang leit ïa kane ka nongbah Jerikho, don uwei u briew uba don ka jingjynjar ha ka jingim jong u. Kata ka dei ka jingmatlah. Kane ka nongbah Jerikho ka dei ka shnong kaba la tim. Nga kwah phin ïohsngew ha kane ka step. Kane ka nongbah Jerikho ka dei ka shnong ba la tim. Da u Joshua ha kano ka por kaba la jop thma ïa kane ka nongbah Jerikho. La tim da u Joshua, une u briew jong U Blei. Phin peit na ka Joshua lynnong kaba 6 dkhot kaba 26. Ka dei ka bynta na ka ktien ka jong U Trai. Ngan ym leit pat de ha kane ka bynta, ha kane ka shnong. Nga ngan leit sha une u briew. Nga ngan leit sha une u briew Uta ka kyrteng jong u dei u Bartimaios. Ka kyrteng jong u dei Bartimaios. Katba u Jisu bad ki synran ka jong u ki dang ïabud ïa u Jisu ba u dei ïaid lyngba ïa kane ka shnong Jerikho. Namar ha kane ka por, hangno hangno kaba don u Jisu Khrist, hangno hangno kaba ïaid u Jisu Khrist, ki paidbah ki ïabud. Ki ïabud, ki ïabun, ki ïawan sngap bad ki kwah jingpynkhiah kumjuh. Namar ba ki tip hangno hangno ba don u Jisu Khrist, hangta ka don ka kam bah. Haleluia. Bad ngi ngeit ha kane ka sngi, ha kane ka step, ka don ka kam bah ha kane ka step. Haleluia. Ka don ka kam bah haba u Jisu u ïaid, u leit lyngba kane ka Jerikho, paidbah ki hala. Ki hala, ki hala. Bad une u matlah u shong harud lynti, u da makia, u da jynjar, u da ud, u da lynñiar, u donkam ïa ka jingkhiah ba un ïoh imat. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, katba u Jisu u nang ïaid ïa kata ka lynti, une u paidbah u la ïahala. Ki la ïabud ki riewniam, ki la ïabud kine ki Pharisi, ki Sadusi, ki la ïabud kine ki nongthoh, ki la ïabud lang ïa u Jisu. Sa shisien ngan kren ïa phi. Ha kaba u Jisu u ïaid, u leit hangne hangtai, bun ki Pharisi, ki Sadusi, ki riew arsap, bun ki bud ïa u Jisu. Ym dei ba ki kwah ïa ka jingpynim, ïa ka jingkylla bamut, hynrei ki kwah ba kin ïoh dong, kwah ban mutdui. Ei u kren, kumno u leh? Ngi ngeit ym don ma phi ha kane ka step ban wan sngap kren da kumno uta u Komol Leroy. Kren pyrshah da kumno. Ba ïeit jong U Blei, ngan ym kren tam, nga kren beit ïa ka ktien jong U Blei. Haleluia. Ha kane ka por, synran jong u Jisu Khrist, jong u Jisu Khrist ruh ki don. Kito kiba da thrang da shisha ruh ki don. Ha ka jingshakri Blei don bun jait. Katba u Jisu u leit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, paidbah ki ïabud, ki kwah jingkhiah ïa ka met, kwah jingkhiah ïa ka mynsiem, kwah jingkyrkhu. Don ruh kine ki riew arsap, kwah tang ba kin wad dong, wad daw, lada un kren bakla, ong, peit, dei shisha u Khrist, lym leh ruh utai. Peit u kren kumto, peit u ong kumto. Ki mutdui ïa u Jisu Khrist. U Jisu Khrist um salia ïa ki riew arsap. Haleluia. U khlem sheptieng ruh khyndiat namar kine ki riew arsap. Ha kane ka por u Jisu u da leit khnang ha Jerikho, ka shnong kaba la tim. Shuh, dang ngan ong ka Nongstep Wan ka dei ka shnong ba la tim, phi sa kawang maw ïa nga. Kumno kumta me ong? Nga ong ha kaba kynja mynsiem. Lada ym tim ha ka doh, ha ka troi ka ktah, ha ka bla ka sngi, ïoh ka don ka jingtim ha kaba kynja mynsiem. Ta ka daw ka dei ka ktien ka jong U Trai. Jisu rung ha kane ka nong Jerikho. Ha kawei ka ktien, ka Jerikho ka dei ka shnong jong ki dieng tlai ka Baibl. Te ka mut kam dei ka shnong kaba la tim, ka dei ka shnong kaba la kyrkhu. Haleluia. Jerikho, tip ïa ka nong Jerikho, ka dei ka shnong jong ki dieng tlai. Ha kane ka por ki Israel ki kamai, ki bam, pyndonkam da ki satlai, da ki dieng tlai. Te kumno ka long ka shnong ba la tim? Ba ïeit jong U Blei, nga ong, ka don ka jingtim ha kaba kynja mynsiem. Te da kane ka daw, ha kaba u Jisu u ïaid ha kane ka jaka, kine ki Pharisi, ki Sadusi, ki nongthoh, bad bun kiba thrang kiba sliang ïa U Trai ruh ki la wan khnang ban ïoh jingkyrkhu, ki ïa bud ïa U Trai. Katba u nang ïaid ka, Hosana, Hosana, Hosana ïa u khun u Dabid. Ha katu ka por, une u Bartimaios bapli, uba shong ha kane ka shnong jong ka jingtim, u don ka jingmatlah ki khmat, um imat, um ïohi ka pdeng ïa ka sngi, um ïohi kiba ha ïing ba sem, um ïohi ïano ïano ruh. Don ka jingjynjar. Haba u Jisu u wan ban ïaid ïa kata ka lynti, kylli, wei uta, balei dei hala kumta? Ki ong ïa ki Pharisi, Sadusi, ki nongthoh, ki riew arsap, wan ïa Jisu me, me matlah me leh aïu, me matlah mem ïohi da ïathuh ruh. Ki kren bynnud ïa une u Bartimaios ba don ka jingmatlah. Mano uta ba ïaid, balei dei hala, ïa risa kata kata? Kine ki rangbah, ki rangsan, briew kiba don burom, ki ong, matlah me shongkhop hangto, wat hala, ïaid u Jisu te me. Balei me da kylli, mem ïohi ïa u, me matlah? Mar ba u Bartimaios u ïohsngew ïa ka kyrteng Jisu, ka don ka jingkhih, ka don ka jingtit stet u klong snam ka jong u. U ong, uta uba nga la kwah la slem. Haleluya. Ïa uta keiñ la slem, nga la kwah ban ïakynduh, marmat hynrei em. Khlem ong don bok, u ong, ai nguh ïa U Trai, wan ïaid ïa kane ka shnong kane ka sngi. Haleluya. Haleluya. Wan ïaid ïa kane ka sngi. Bartimaios, kine ki paidbah, namar bapli, bapli snei ïa u matlah ba shongkhrong harud lynti, ryngkat ka pliang ne kaei kaei ym tip, hynrei u shongkhrong hangta ryngkat ka jingmatlah. Haba u Jisu u wan ïaid, shah kren beiñ artat. Ko kiba ïeit ki jong U Blei, ynda ong ïa phi, da phi ïong, ka ïong kum ka kap, phin sngew kumno? Ka pang ne em ka mynsiem? Hooid ne em? Da phi don ka jingdkoh, ka dkoh, ym ïaid, ym nang lah, ym lah ïaid, phi sngew dkoh, o phi sngew pang ka mynsiem. Katno une u matlah bapli? Ka matlah balei? Ka don ka jingpang ka mynsiem. Hynrei u khlem sngap. Haleluya. U khlem sngap ïa kine kiba sneng ïa u. Namar um donkam ïa ki riewasap, ïa kine ki Pharisi, ki nongthoh, kine kiba wan ban mudui. Hynrei u donkam ïa u Jisu Khrist. Ong ha kane ka step bad nga, Jisu, Khun u Dabid, nga donkam ïa me. Phi wan jingïaseng phim donkam ïa nga. Haleluya. Nga pynsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Phim donkam ïa nga. Hynrei phi donkam ïa u Jisu, u nongpynim. Ngi donkam ïa u Jisu, u nongpynim. Kiba ïeit ki jong U Trai. Une u Bartimaios, mar ba ïohsngew dei u Jisu ba ïaid na kata ka lynti, u sdang ban pyrta, u ïohsngew ba u Jisu u la nang hajan ha kata ka jaka shong jong u Bartimaios. Bartimaios u ong, Jisu, ko Jisu, u khun jong u Dabid, isynei ïa nga. Nga sngewsynei ha kaba nga pyrkhat, ha kaba nga pule ïa une u matlah, ïa une u Bartimaios uba don ka jingmatlah ki khmat, u ym ïohi. U pyrta, Jisu, ko Jisu, to isynei ïa nga, u briew ba matlah. Kine ki paidbah ki ïa khynñiat, ki ïa ïuh tyllun ïa une u matlah bapli isynei. Phin da ïohi kine ki briew kiba don ka jingana ka dkhot met. Teng teng lada ïa rush palat ki briew, la ïa tynñian, isynei ki pathat la pathat, kin ïuh la ka ïuh ïa ki briew kiba don ka jingduna. Phi da leit tang ïa ki station train, kiwei kiwei ki jaka kiwei, phin ïohi lada don kita kiba don ka jingdkoh ha ka kmet lane don ka jingana, don ka jingmatlah. Bapli um ïohi kaei kaei kein, ïuh la ka ïuh. Don kita ki briew ki bym don shen, ki bym don kata ka jingïatiplem, kim lei lei, ki pathat la pathat, kin ïuh la ka ïuh. Nga sngewsynei ha kane ka por, une u Bartimaios, katba u dang shong harum lynti, haba u Jisu u wan, u pyrta, namar ba u donkam jingïarap. U ong, Jisu, Jisu, Khun u Dabid, isynei ïa nga. Jesus, Jesus, Son of David, have mercy on me. Katba u dang pyrta da ka jingangnud ba un ïoh ei ei, namar u ju ïohsngew ïa u Jisu kum u nongpynkhiah, kum u Messiah. Don kiba ïap ki ïoh khiah, don kiba matlah ki ïoh peit, don kiba kyllut ki ïohsngew, don kiba ym nang kren ki lah ban kren. Bartimaios shim ïa ka lad bad ïa ka buh kane ka por ban ong, Jisu, Khun jong u Dabid, isynei ïa nga kumjuh ha kane ka sngi. Katba u dang pyrta kumta, kine kiba bud ïa u Jisu, to ngan da pule ka ktien jong U Blei, ïoh ba phi ong, nga shu ong. Ngan pule kane ka ktien ka jong U Trai. Haba u la ïohsngew te ba dei u Jisu uba na Nasareth, u la sdang ban kyrpad jam ban ong ruh, Ko Jisu, me u Khun u Dabid, to isynei ïa nga. Sngap kane ka dkhot kaba ong, bun te ki la ïasneng ïa u. Bun te ki la ïasneng ïa u. Sngap jar. Matlah khlem akor. Sngap jar. Ka briew khlem pule, ka briew khlem dangle, ka briew khlem spah khlem phew. Sngap jar me. Balei me pem khlem raiñ ïa u Jisu? Ki la ïasneng ïa u Jisu. Ki la ïasneng ïa u matlah kumba long. Bartimaios, nga ong ïa phi, u khlem khot ïa kine ki briew, hynrei u khot ïa u Jisu. Haleluia. Jisu, ko Jisu, Khun jong u Dabid, isynei ïa nga. Kine ki paidbah, kine ki briew, ki la ïasneng, sngap jar te me, wat thala. Hynrei une u matlah u khlem sheptieng. U khlem sheptieng bad u ïai khot, ong ka Baibl. U ïai khot, u ïai pyrta, u ïai pyrta, Jisu, ko Jisu, isynei ïa nga. Oh, kine ki riewsap. Oh, kine ki nongthoh. Oh, kine ki briew. Nga ïoh lehse wat kine ki synran kiba don lang bad u Jisu kine ki por, ki la sngew shrai, ki la sngew bitar. Ki ong, kumno me khot kum ma me u briew ba tyrjot tyrjaiñ kumne? Sngap jar. Ba ïeit jong U Blei, nga ong ïa phi kine ki por, haba phi shakri ïa U Trai, haba phi shakri ïa U Blei, phi shakri shisha ïa U Blei, phi da bud shisha ïa U Trai, phi da leh shisha ïa ka mon ka jong U Trai, don ba ong ïa phi, sngap jar. Balei me, balei pha kumne? Wat thala. Wat ngi la katne la rangbah la tymmen, ngim pat nud, me dei ban sngap jar. Ko ba ïeit jong U Blei, ko ki khun jong U Blei, nga ong ïa phi, haba phi shakri ïa U Trai, don beit ki bym sbum. Don bun ki shakri, ki paralok ka jong ngi, la ki long ki longkmie, ki longkpa, ki samla. Bun kylleng ki phone. Sha lehbeiñ ïa ki kmie ki kpa, sha lehbeiñ ïa ki nongïalam balang. Lada ki khun jong balang ki ïoh mynsiem, ki kwah ban shakri Blei, ki ong, me pha wat thala, sngap jar. Don kiba phah jubor. Kum kato ka ding kaba buk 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 buk, shu theh jubor da ka um. Kum uto u rnga ba la rhem hur, shu theh da ka um shi khiew. Hajuh don ki khun, don ki samla, don ki longkmie ki longkpa. Namar sheptieng ïoh ym duh bai duh bai khaw. Ïoh ym shah shuh ha ïing. Hap sbum la ka sbum. Wat ban shakri Blei. Re nga ainguh ïa U Trai. Nga ngeit ngan pynshlur ïa phi da kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka step. Haleluya. Hato phi sngap? Hato phi ong, da kumta nga ngan sngap jar baie jong U Blei? Bartimaios u khlem sngap jar. Ong ka Baibl, u ïai pyrta kham jam. Haleluya. U ïai pyrta bad ïai ong, Jisu, ko Jisu, khun u Dabid, isynei ïa nga. Nga kren da ka jingngeit. Nga nud ba ngan kren da ka jingshisha. Ka ktien jong U Blei ka dei jingshisha, bad U Blei u la khot ïa nga thikna, nga tip. Bad nga ngam len ïa ka jingshisha. Nga kren ïa ka jingshisha. Haba ngi shakri Blei, lada ong ïa phi sngap jar, sbum. Da phin sbum ko kiba ïeit jong U Blei, phin duh jingkyrkhu. Da u Bartimaios ha kane ka por u sngap ïa kine kiba ong, sngap jar, matlah. U duh jingkyrkhu, u duh jingpynkhiah. Hynrei namar ba u donkam ïa U Jisu, u khlem sngap jar. Haleluya. Ïai pyrta ka ktien ka jong U Blei. Peit ïa kane ka bynta na ka ktien ka jong U Trai. U ïai pyrta. U ïai pyrta une u briew. Bad u ïai ong bad u ïai khot. Ba un sngap jar, hynrei u la kyrpad jam khamtam. Haleluya. Kham jam, mynshuwa u ong Jisu, isynei ïa nga. Mynta mar ba la shah sneng u la nang ïoh bor. Haleluya. Da don u Soitan u bieit bha, phi tip ne em? Ha kane ka por nga ong ïa phi, u Soitan u bieit shisha. Da phi shakri Blei, da don ba ïaroh shi lynter ïa phi, phin ym san. Phin ym san. Bad ka balang jong phi ruh kam roi. Haleluya. Soitan u bieit ta ka daw u phah bishni briew. Katba nang bishni, phi nang ïohi ka jingsan. Haleluya. Kat phi nang kren, nang ïoh bor. Nang ïoh jingpynsleh. Kine ki briew Bartimaios, Bartimaios sngap jar thymme. Bartimaios, o kumta, Jisu, ko Jisu. Kren pynban ar shah, haleluya. Nyngkong Jisu, Jisu isynei ïa nga. Mad ong, matlah, me dei ban sngap jar, da ka force u ïeng la ka ïeng. Amen. Nyngkong u Jisu u ïohsngew mano mala, mano ita lei ba khot ïa nga. Hynrei ka sien kaba ar, namar u la ïoh jingpynsleh, namar don ba beiñ ïa u. Don ba ong ïa u, ka leh shongshit, ka leh bieit, khot khlem da pyrkhat. Ka kyrteng jong u Jisu kam dei ïa me matlah. Ka dei ïa kita ki Pharisi, ki Sadusi, ka dei ïa ki, ki synran. Jisu ba ïeit jong U Blei, wan ïa ka pyrthei na bynta kiba donkam ïa u. Mathaios lynnong ba 9 phin pule. Kiba khiah kim donkam ïa u nongpynkhiah. Kiba koit kim donkam ïa u dawai kuli. Haleluya. Tang kiba biang khlieh kan ki dih. Phi ong nga dih kai ïa u dawai kuli, lok ba ïeit phin ïap. Ta ka daw, dei kiba donkam ïa u Jisu u wan ha ka khyndew. Amen. Te ka por katba ong ïa u sngap jar, ha kaba shisien u pyrta da kaba jam, Jisu, ko Jisu, u khun jong u David, to isynei ïa nga. Kine ki Pharisi, Sadusi, ki dei ki synran jong u Jisu, ki bud ïa u Jisu da ka por, ki leit peit mat dong ïa u. Khlem akol, khlem raiñ, ong ïa me naduh mynne, sngap jar, balei kumne? Me da ba shatai. Don kita kiba runar, nga sngew kiba ki khynñiat ïa u Bartimaios. Hynrei u Bartimaios u khlem lei lei ka jingkhynñiat. Namar donkam ïa u Jisu. Donkam jingkhiah. Donkam jingïohi. Tang ba matlah u sngewthuh katno u jynjar da ym ïohi mat. Da ong ïa phi, phim lei lei, hynrei u matlah donkam. Mar ba u khot arsien, Jisu u ïohsngew, u ong, mano uta ba khot ïa ka kyrteng jong nga? Nga sngewskuiñ palat ïa ka ktien ka jong U Blei. Mano uta ba khot ïa ka kyrteng jong nga? U khlem ïohsngew bakla. Haleluia. Jisu u khlem ïohsngew bakla lada phi khot ïa ka kyrteng ka jong u. Haba u Bartimaios da ka dohnud jong ka jingpluh, da ka dohnud jong ka jingjynjar mynsiem, Jisu, ko Jisu, to isynei ïa nga. U Jisu u ong, mano uta ba khot ïa ka kyrteng jong nga? Kine ki Pharisi, ki Sadusi, ki synran jong U Trai, ki ïaleh ba, oh, kat une une u paidbah, mano ba khot, khot ïa kum khot mano mano ruh. Hynrei U Jisu u sngewthuh ïa ka sur kaba shisha. Kam dei ka sur niam. Kam dei ka sur arsap. Kam dei ka sur jong ka jingsngewbiang. Hynrei ka dei ka sur kaba donkam thikna ïa nga. Ka dei ka sur kaba nga ïohsngew, ka dei ka sur kaba donkam thikna. U Jisu katba u nang ïaid, u ïeng khek bad u ong, don mano ba khot ïa ka kyrteng ka jong nga? Kim lah len kine ki briew kiba bud ïa u Jisu. Hooid Jisu, hooid Kynrad, don ba khot ïa me. Ong ïa u, wan. Haleluia. Ngeit tang ha ka step ruh. U Jisu u ong ïa phi, wan. Amen. Mar ba ong kine ki paidbah, ong u Jisu, don ba khot ka kyrteng ka jong nga? Kine ki paidbah, hooid, don ba khot ka kyrteng ka jong me. U Jisu u phai. Ko ki baïeit jong U Blei, katno slem phi jynjar, katno phew snem phi duk, phi jynjar, phi khuslai, phi matlah, phi kyllut, U Blei uba ngi shakri u ïohi. Bad lada U Jisu u phai, haleluia, ka dei ka por jong ki kam bah. U Bartimaios u ïai khot bad u ïai khot, u ïai kyrpad bad u ïai kyrpad. U Jisu u ïohsngew. Baieit jong U Blei, da phi shakri Blei, don ba kren ïa phi lada ran dien noh. Pat lap ïoh jingkyrkhu lada kynran dien noh. Wat ym leh kumta. Ai ki briew kin kren. Nga ong ïa phi baieit jong U Blei, lada phi shakri shisha ïa U Blei, shi lynter, naduh kitab Genesis haduh kitab Jingpynpaw, ym don ba thap kti ki briew jong U Blei. Ïa ki briew kiba shisha ki jong U Blei, ym ju don ba thap kti. Hynrei tang ka kawang kti, tang kawang kawang maw. Hynrei ki riew arsap, khleh pyrthei, khleh politik, khleh piat ha ka jingshakri Blei, ïa kita man ka por kita tiew tuh kein. Thap kti pdik shi pdik. Hynrei kiba shakri Blei, lada ïa U Jisu Khrist, U Khun jong U Blei wan sha ka pyrthei, ki ong U Khrist lamler. Baieit jong U Blei, ïa nga ïa phi lei kin ong kumno? Lada ïa U Jisu Khrist ki ong u Belsebul, U Jisu u ong, ko ki khun jong U Blei. Lada ïa nga u Kynrad, Ki ong u Belsebul, ïa kiba bud ïa nga kin ong sa kiei shuh, kat kiba lait ki shyntur khot ym lei lei. Amen. Kaba phi shu khot ma phi, khlem khot U Blei. Bartimaeus, wan na me, don ba Jisu u khot ïa me. Haleluia. Mynne kine ki briew ki sneng, sngap jar matlah. Hynrei mynta namar jah burom shah dungmok ïa u Jisu. Maios, ïeng te me, Jisu u khot ïa me. Khot ruh, khot da ka jingbym sngewtynnat ki sur. Hynrei u Bartimaeus u khlem ïohsngew, u khlem sngap ïa ka jingkhot kine ki briew. Hynrei u ïohsngew ba u Jisu ong ïa u wan. Haleluia. U sngew ïa ka sur jong u Jisu. Phi tip ko kiba ïeit jong U Blei, katno une u briew ba shah jynjar da ki phew snem, shiteng ka jingim u la im ha ka jingmatlah. U la im ha ka jingjynjar ha ka khyllipmat ba u Jisu u ïaid lynti. Haleluia. U ïohsngew bad u khlem lehraiñ, u khlem sheptieng. Da beh da synagogue bad beh, namar katu ka por sa kawei ka khubor phin ïoh nangne. Ka long ha katu ka por ki don ki Pharisi, ki Sadusi, ki ong ïa u sngap jar, lada ha la tam shah beh na synagogue. Te mut kut. Ym ïoh jingshakri lang, shah beh na synagogue. Ta ka daw ki ong ïa u matlah, sngap jar, sbum ki shyntur. Tang ma ngi te me ban bud ïa u Jisu ban hala. Dei hok, mem mem dei hok, da kwah wan ha ngi. Hynrei Bartimaeus donkam marmet ïa u Jisu Khrist. U khlem sheptieng ban shah kyntait na ka synagogue. Hynrei u kwah ïa u Jisu ba ïeit jong U Blei. Bartimaeus u ong, lada ngan shah kyntait na synagogue, lada nga ïoh jingkhiah la biang. Haleluia. Lada nga don ha ka synagogue bad ki Jiw, bad kine ki synran man ka por, hynrei nga shong matlah. Lehnohei ba kin beh ïa nga, hynrei ngan khiah, ngan koit, ngan khiah. Haleluia. Ta ka daw u kheiñ duh ban shakri ïa U Blei, donkam ïa ka mynsiem ka jingkheiñ duh ban shakri ïa U Trai. Wat nym shakri antad. Ym don jing-adjust ban shakri Blei. Haleluia. Ni phi ong don kum ka mixer. Kwah pyllait jem, pynjam, pynsuki. Shakri ïa U Blei tang shisur. Ym donkam jing-adjust ei ei haba shaniah ha U Jisu Khrist. Haleluia. Da phi shaniah ha ka doh, ni ïoh shen U Jisu, ym lah kit. Ym lah. Shakri antad antad ïoh ho. Kam dei kumta ban shakri ïa U Blei da ka dohnud kaba shisha. Bartimaeus, wan, ïeng nangne ba me shong, ïeng jait, wan nangne. Jisu u khot ïa me mynta. Katno wow ba ïeit jong U Blei, ka jingkmen ka jong u Bartimaeus, u kup ïa kata ka jaiñ khrong, ïa ka jaiñ kaba poh dor ka jong u. U lait ïa kata ka jaiñ ka jong u. Mareh, mareh ba matlah u lymbup shane shatai. Haleluia. Hynrei u khlem sheptieng. U lait ïa kata ka jaiñ kup ka jong u bad u mareh, u leit sha U Jisu. U leit sha U Jisu, um nang ong ei ei. Um nang kren ei ei shuh. U shu sngewnguh ïa U Jisu ba u sngew ïa u, ba u khot ïa u. U sngew ïa ka jingkyrpad jong u, ïa ka jingduwai ka jong u. Bartimaeus u shu leit ïeng ha khmat jong U Jisu kum uba matlah, um tip kum uno uta U Jisu. Hynrei da ka jingngeit u ïeng ha khmat jong U Jisu Khrist. U Jisu u ong ïa u matlah, me kwah aïu? Me kwah ba ngan leh aïu ïa me? U matlah, nga kwah ba ngan ïohi imat. Jisu, nga kwah ba ngan ïohi imat, ba ngan ïohi kumba ïohi lem kiwei. Haleluya. Ha kane ka por U Jisu u ong, ka jingngeit jong me la pynkhiah ïa me. Ha kane ka khyllipmat, bad ba U Jisu u kren, ki khmat jong Bartimaios la plie. U ong, nga la ïohi, nga la ïohi. Haleluya. Katno ka jingshad, ka jingkmen ka jong u Bartimaios ha kane ka por. U shad, u kmen. Namar ka jinglong matlah jong u ka la kut ha kane ka sngi. Tang na ka daw kaba u khot ïa U Jisu Khrist. Ba ïeit jong U Blei, ha kane ka step jong kane ka sngi, katno ngut na pdeng jong phi phi don ka jingmatlah? Phi ban ong, ha kane ka step ngam, kumne nga ïohi, kumba ïohi, nga don ki khmat ba nga ïohi. Nga ong ïa phi ha kaba kynja mynsiem. Te phi don ka jingmatlah kaba kynja mynsiem. Baroh shi katta phim ïohi. Baroh shi katta phim ïohi, phim sngewthuh, phim tip. U Blei u ong ïa phi, wan. U Blei un plie ki khmat kiba kynja mynsiem. U Blei un plie ïa ki khmat kiba kynja mynsiem. Tang ka daw kaba Bartimaios u ïaineh bad U Blei. Haleluya. U ïaineh ban ïai kyrpad, ban ïai duwai. Jisu, isynei ïa nga. Jisu, isynei ïa nga. U khlem kohnguh ïa kine ki briew kiba sneng ïa u. Ha kane ka por nga sngewthuh ba phi shit palat ka sngi. Hynrei U Blei un pynkhiah ïa phi ha kane ka por. Bad ngan ym pynslem ïa kane ka khubor. Ngan pynkut noh hangne. Ba ka don ka jingïaseng kaba arsien. Kwah ïa phi kane ka por. Don na pdeng jong phi kiba don ka jingmatlah ba kynja mynsiem. Phi la sdang ban shakri Blei. Phi la sdang ban mane ïa U Blei. Hynrei don ba kren ïa phi. Don ba sneng ïa phi. Phi la sngap jar. Bad ka jinglong mynsiem mynta ka la dait thah slam slam. Ba ïeit jong U Blei kane ka por, U Blei un pynkhiah. Blei un plie ki khmat sa shisien ha kane ka por, bad phin ïohi kumba long ïa U Jisu Khrist. Haleluya. Kloi ban duwai kane ka por. Lada don na pdeng jong phi kane ka por, lada don ka jingmatlah kaba kynja mynsiem, lada don ka jingpang ha ka met jong phi, U Jisu u ong, wan. Phin ïohi ïa ka burom ka jong U Trai. U Blei ba ngi shakri u dei U Blei uba pynkhiah da ki phew, da ki spah, da ki hajar. Ngi ïohi ka kti ka jong U Blei. Ïohi ba U Blei jong ngi u dei U Blei ba pynkhiah, U Blei ba pyllait, bad U Blei ba pynim. Ha kane ka por ngi khot kine ki nongïalam jingrwai. Rwai kawei ka jingrwai ba lada don na pdeng jong phi, phi donkam ïa U Trai ha kane ka step. Ngi don ban duwai kane ka por. Tang ki la mad ïa nga, tang ki